parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanongpo town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo na pedanggi way ki candidate lane ki kertong yekon election na omsning constituency kila don arngut ki kertong yekon election ki badi ki traishnong gane kathan kini ki arngut kirang ba ki kenthop ya uba ADG Karbani beliau kertong geseng UDP baru ba Rocky Marwen beliau kertong geseng Kongres ha kejing kendu jong gini ki arngut girang ba kathany umsning henin gesengi ha DC office nongpo ha kejing lech scrutiny lene kejing pentikna bat aibor ki bakila ban lech chopai ba na kebenta panilap election kini ki arngut girang ba kilong ba ka umsning kaladon ya shibungut ki samla bat girang ba kibala bit kibala biang banlong ki nong yelam kathany bat kim dadon kamshu ki briu ki banabar banlong ki nong yelam kani ka constituency Henry kene ka shongpat ha ki pajba ka constituency kumno kin pensyong nong rem habajit ki nong mi khamat pajba ki ban kiet ban ba ye ka khya ka shon jong kathany barok kawai shushu ki long ro ba kamdon kono ka jingi bu shun lene ka jingi bo sniu watla ki hab bani khun persya way away Henry ki bu ha ka jing start jong pajba lakin jit yau ba Edi Karbani ne yau ba Rocky Marwen da ka bakentu ye ki pajba bakin jit ye ki biru la jong ki blas ngothu ye ki khya ka shon ka jinge ka jing jinjar bat ki wei ha ka jo por ki la kentu ye ki pajba bakim dei bandon ka jinge shun ne ka jinge bo sniu yala ki parathany namar kumba galong kini ki arngut kirang ba kim syam ladon kono ka jinge dom ne ka jinge bo sniu watla ki hab bani khun persya away badro bagi hab bani sei ki nia ki jutang bani lap election along official candidate mentah tal along bani supaya bang la de shisha candidate di UDP di hangi yang lang hoi kumba ngim su phe mentah ka de ka kenti ka bangi ngi keren na ka por Singapore mentah ngilai don kita ki khun samla ki bla dap shinrang ha apo umsning konstituensi ngani keren ni komsing konstituensi naman ngi yang na po umsning di mentah ngi la dei kim de shu ki samla ki bapat tre haki em lang salang di samla ki bala juno haki em la salang baru kam dei tang manga baru ki la juno haki em lang salang te mentah kan genti ni kwa ban pasyat dan ni bagi kwa ban karpan ye kinong thebot jong komsing konstituensi balai PMI no ya ki traishnong amin skong traishnong nomor ublakha po umsning nomor ba ngila dei kinong umsning na trai ngongi bro anut ngila khamtip khambha ya kata jing jingshon jong ki pajba nong umsning te balai ki ngida don kam ban wanra eta ki brio ki banabar ki bob mdadei tan kita ki bala tip ya kata ka umsing konstituensi te mentah kalong hang ni apa ngabat ba aruki ngidi sipur lok mlalen ngidi na po umsning hakam namta ka imlang salang juitre lang markel yang juitre lang ti di kata mentah hadi kala poi hapor ke bangin mi banterwa supaya ba don kam hium de tong wei henry mentah hapo umsning don arngut te balikin ki pai ba no umsning kim ibit se yang iban ai ya kita ki khun la jong ki parang marjan ta ai ki namar ngir ngim de shu ti kita barang duna hang ni pio banjit arngut tu jit se la ba aruki ne la ba edi ne namar pio don la ka jong ko hok pe pin jit yo no ba kam ibit le no ba pin pha shwa po district council pi ibit yo ba aruki ban pha shwa district council ro pha pi ibit iba edi ru ban pha namar bale ngi ngani thu ep hakani ke jingele NBC ke badi ke bas tenat ba menta namar ngim don ke jing ya dom ban ni kwa ikinong kersyar umdei ban ya dom pi ai ke nongrem ke ba pidon thep angta jit angta namar ngim kwa ban paj ban pra kani ko umsing konstituensi de kita kadau kumki beriu ki panapo kumki samla na po umsing ngi kwa ba ya kani ngin pen pau sabar ba habangele kemut ngile da kijing ie ngim don daw ai ruem namar ngine don daw le yu ngine bo daw le yu for election dala de election ngap syok lang ngi habi don lang namar ngi dino umsing ngim la laj ngila ngi isi kan no habukut ngi hab ya don lang
lada ja mano lada ja baru kini lada ja kena nubo susi lada ja mangane kena nubo bai susi nak jing ke pengisiam ngihap mania karpat lang jadi imta kan ni ga kenti ngasukwa baik nong kersan ipai ba nong sning ngatrai keladei kapor bapini ailat no yaki kena samla ki blabet labiang na pom sning ngasukwa banong kan karpat tingta scrutiny ki papers ke barfat ki lalong biang lut ting lalong fit manta ban lek so pai ba mo ban lek samadan agwang ini kun ya kan election wala dang idon lang gumni kumsi para nong song song ngaso bat ong kumni ngaso ban terwa ya ki pai ba mo ka dong gathan ribhoy ke dei ka barius pa lada dei ha kino kilian lada dei ha ki marbam mardi lada dei ha ka rep karyam lada dei ha ka kup kasem ka ribhoy jongi kalong ka barius pa takno tamle ha ka kam syakri pai ba lada ngidei ha ki nong syakri sarkar lada dei ha ki nogi kam seng bhalang bat kerpang ha ka kam sang hima sima ka dong ribhoy jongi ka dei ka barius pa hangni ha umsning constituency ngadan mga ba iba edi kum gi khon samlarang ba jong ko umsning tingi wan syakmat ban terwayo pai ba nidon mangi arngot ki khun dap sinrang ki ban mi syakmat ban ket ban tenrong ya ka kya ka shon jong pai ba tenga so ban kerpat ya ko umsning constituency hangni nidon arngot ayangi kalat bangin syakri ladam dei ba edi ba roki ladam dei ba roki ru ba edi ni angnut ban syakri kum ki khun samla jong kadong ribhoy wat nam penlek ran ya ka kerteng habangi ong ribhoy rithem kari jonga lumlang ki khun jong pha telingin yang kawai ka kerteng ngin kiu kerdan ru kham shaneng kata ka ka appeal jonga ya ki khun samla jong dong than ribhoy kham tam ka umsning constituency nadu ki long kemi ki long pa ki khun samla bai ailat yangi ni don hak khas nda bat phi ban syakri ya ka dong bai ka jongi ka umsning constituency bat ka dong ribhoy hibro kawai tenga ai ka jingkit bok ki dang iba edi ba ngine lekcha po upat ba ngini ai la kanya la ka jutang bat ka jingkular ka jongi bat khamtam ya nongrim ka jongi bangin ya khun ya kana election MDC bat halada upat ba ibet ngi ngintre ba kham ba mangi ki badan hasnda hasnong ringkat bat upat ba tenga ai ka jingkit bok iba edi ba mairu inyo ya kamet ka bakwat bakya bat kerpang lada upat ba ibet ya iba edi un ai ka jingkersan lada upat ba ibet ya nga un ai ka jingkersan kata di ka jingkit bok ka jonga ka jingis tu jingmut tang bangi terwa yu pat ba ni dei ki khun samla ba i jong ngani ka dong ba than mo ki bala he la san hang ni nganun ba ong ni dei ki bala ot sopet ha ka ni ka dong ka than ribhoy ba i ki jongi te kum bang ong ka ribhoy kam kerdu ngiru ngilala ban kit ban ba e ka lengkor na ka menta ka jing syakri yu pat ba ka dei ka jingkit bok jonga i ba edi ba mairu la do pat ba ibit idon ka hok ban syakri te ngakit ngai ka jingkit bok kedra te la andriu snem ngilamat boh la andriu tiligi snem tenganget ba hakani ka election MDC ka mamanta ki pat ba ka umsning constituency kin pai khmat lem saki khun samla ki banakani ka dong bakathan kumbang ong mane ngan ban beng kumju ngiru ngila ban yakit ya ba lem ya kani ka dong kathan ba ik kechumi Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai